ngakwa ban ong hang ni kalong ngajon ia ke parti HUR Hajar Khatpra ngakan mau sauterik u Januari Hajar Khatpra ia join ia ke parti hang te 10 ia pelong ia ke rally bat kibabun ru ki MLA yang ketua puan nilai resign lang baru bat nilai join syaka NPP bat ia job prangut ki MLA haka Hajar Khatpra bat nangta aning ia simlang ia ke total baru ide ka second largest party Hajar Khatpra ka banengkong kawan ka kongres haka tu kapor kayo hadu arpu arngut ki MLA bat ka baar de ka NPP ka bayo kat kendai ngut ki MLA bat da ka jingkur khu jong unong yalam ratba jong ke parti jongi late PA sangma manubala ban medur bangin yo ban tau ya ke sorkar batru ban pentelun ya ke kam hadu kabakut jong ke tem Hajar Pulai kata kadai ka page ka banengkong ka bangakwa banethu ya pi hakawedei bat ka jingklan jong ka parti NPP katu kapor hadin jong ka snem Hajar Pulai ka wan biang ke election ya pun biang ki bejon se ka parti ten race new bok ngayo biang pramut ki MLA na po kasi jantia hari syadon ki baren salit ki baren tang hapo ki laispa hapo ki sauspa tenrei unong bu unong thau pat tho syun yangi nakakadaw ngim simlala ban kentiu ya kasit tenrei tang haki kendiat teli ki benai kumbala ong menai ba Kevin iba paidang iba Kevin kila merge naka parti PDF bat ia don siphongut unius nem Hajar Pulai kabak habsyo tenat susu haka face kabaat haka ba langut kini kiri ramba nakaliang jong ka parti kongres i Dr. Silengdo iba Charles Marnger batru iba Gabriel ilaiwan ban join ban merge ban ipoi hangne khalaigut ban i cross yu ia kata ka magic number ka bangi ong kabiyo lai po wengut ki MLA hapo kasorka. And let me just inform you, very soon, Election Commission will announce the date of the by-election at Kambikri constituency, and I'm very sure again, we will win one more seat, and that will reach to 22. Dengan kuat banong ya pi, kinong yalam ratba jongga parti kibawan nagi distrik kiba per. Tongin miadu mensir. Ngin ya tre hitong hapdeng jong ke jing syakren ka balai pujat ngim dei su bandang artatin ngasyo kubor mol mala kita kiski kipedi kubor nam tip mi nei don gibongo gibabun giban mi anana NPP taya kata tingimla banrung apa donut brio tenle ka bangakwa banong ladang ilong successful Hajar Khatpra hadu Pulai ken mau ngadu tu lebay pi Pulai hadu Pulai ngin kambun susu ki kam ka bengin trei bat ki bangin penjok ketika general election Hajar Pulai